Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka kynhun jong ka Meghalaya Congress kaba lamkhmat da u Bah Manuel Badwar bad u Bah Banphira Basaiawmoit ryngkat bad u Bah Freddy Thabah lem bad ka Kong Sarah Rani Lyngkhoi, ha ka miet jong ka 23 tarik u Naitung 2026, ki la poi sha Jantar Mantar ha New Delhi ban pynpaw ïa ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih kaba dang ïaid jong ki samla pule. Ha kane ka jingleit ai jingkren, ki nongïalam ka Meghalaya Congress ki la ïakynduh bad kren ïa u Yogendra Yadav lem bad ka Kunki Chaudhary kiba don bynta ha kane ka jingïakhih paidbah. Kane ka jingïakhih ka long ban dawa ïa ka jingshai, ka jingkitkhlieh bad ka hok ha ki eksamin bad ha ka synshar paidbah, bad ki samla ki dawa ba u Dharmendra Pradhan u dei ban ïeh ïa ka kam shuki myntri jong ka tnat pule namar ka jinglait tuh ki jingkylli eksamin NEET. Na ka liang ki nongïalam ka Meghalaya Congress ki la pynpaw ba ki ïeng skhem bad ki paidbah ban ïada ïa ka synshar paidbah, ka hok bad ka bha ka miat jong ki nongshong shnong. Ki la ong ruh ba ka jingïatylli hapdeng ki jylla bapher bapher ka long kaba donkam ban pynsngew ïa ka sur jong ki paidbah ha ka ri. Ha kane kajuh ka sngi ki bor pynïaid ki la pynkylla ïa ka leit ka wan ha ki katto katne ki bynta jong ka nongbah Delhi, ha kaba la khang shipor ruh ïa ka rung ka mih ha ki metro station jong ka Patel Chowk bad Rajiv Chowk. Bad la pynkylla ruh ïa ka leit ka wan jong ki kali ha ki surok kiba leit sha Deen Dayal Upadhyay Marg namar ka jingdon ka jingïakhih. Na ka liang ki nongïalam ka Congress ki la ong ba la ñiew ïa kiba kyrshan ïa ka jingïakhih ki samla pule ha Delhi kum kiba pyrshah ïa ka ri India da kaba kiba don ha ka BJP. Kane ka protest kaba la jia hapoh Jantar Mantar ka la spill over, ka la poi sha surok jong Connaught Place. Na ka liang ka sorkar ka la khang ïa ka metros, ïa ki kali bun ki jaka ki la khang. Te ka don ruh kane ka hapoh BJP office ki surok baroh la don ka blockade suda, ka pulit suda. Te mynta ngi don ha Connaught Place, paidbah la nang tuh shuh shuh, katba ka dang khang ki sorkar ki khynnah samla ba kin wan sha kane ka jaka, katba dang wad lad sorkar ban khang ki khynnah samla. Ba phi ïa kane, nang bun shuh shuh ki khynnah samla kiba mih na ïing ba kiba wan mih na jaka trei jaka pule jong ki ban support ïa kane ka jingweng, kane ka jingdawa ban weng ïa u Education Minister na kane ka Union Government. Te phi baroh kawei ka Delhi mynta hi khynnah samla ki tuh shane, wat la hapdeng kane ka jingïakhih khynnah samla, dang don hi kine ki supporter jong ka BJP lane kita ki anbak kiba kheiñ ba kine kiba wan protest ha kane ka jaka ki dei kita ki anti-nationals, ki dei kita ki bym ïeit ri, kiba leh pyrshah ïa ka ri. Ïano ïano ba leh pyrshah ïa ka sorkar BJP mynta la pynman ïa ki ba ki dei kita ki anti-nationals. Hangne ruh ngi bun ki briew kiba wanrah hi da ki jingbam, da kiei ba sam ïa ki paidbah, sam ïa ki khynnah samla, ki biskit, ka um, ki wanrah ka ïa ngi ba la don hi baroh shi sngi. Ki wan sam bam sam ei, ki wan sam ka um dih ei namar ïa mynta kine protesters baroh khoit. Te na peit shiliang katai shita ki dang wan noh shuh shuh. Kat nang miet kat nang ïoh dang wan tuh shuh ki khynnah samla. Ki dang wan shuh shuh jaka ban pyni kata ka support na bynta ki jingpule, ban support na bynta ka jinglong ka system hapoh ka India. Ban weng ruh ka u Education Minister. Kata dei ka demand ba haduh mynta ruh kam pat kut. Te sa i Bah Manuel. Phin phai, phin i Jantar Mantar ka don tang hangtei harum. Te mynta baroh khoit ki la sdang ban wan shane, phin phai ka chaba phi phai. Ki la sdang ban wan lut shane, namar ba ka la dap palat ki briew shatei ba kane ka sngi lei nga ïohi ba ki la nang bun shuh shuh. Na bapher bapher ki jaka ki la wan. Te ngi ruh ngi wan hangne mynta kata hi. Ngi la ïa wan mynnin ruh, mynta sngi ruh ngi ïa wan. Mynnin ngi la ïakynduh ïa bun ngut ki briew. Ngi kwah ban pyni ba kane ka movement mo, kam dei shuh ka movement kaba rit. Nga tharai baroh kawei ka India hi paidbah ki la sngewthuh. Te kwah ban ïa shngaiñ lang, ïa don lang hangne. Namar ba bun wat na Shillong ruh ki kwah ban tip jia ïa u shane te ka jingïakhih ka nang ïaid shakhmat ka jingpeit jong ngi te namar ba BJP te um kwah hi ban pyllait ïa ka position jong uto u minister namar ba ki don kiei kiei kiba nadien kiba ngim lah ban ong ruh. Tang kumta hi ngi kwah ban shu pyntip ïa phi se ba kan long kum kane. Ngan pyni ïa phi ne ka kamera ap ngin ïa phai ngin ïa ring nangne. Haba thied, Peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.